ka motor la kala penmi biang sa ka we ka pun thema jong ka kata gade ka motor la H60 stylus hagane ka video ngin yepe ya kita ki specification jong kana ka pun thema jong ka ma nga tharai don ru na phi ki bala that bangala penmi ki ju ki brand mo andre ka daw ka long ba kana ka channel jong ka de ka channel ka ban ai ya ki update ya phi ba pin tip ya ki pun ayu ba mi themai mo na kata ka daw nga penmi video biang jong kana ka motor la mo namar kadang si penmi pun themai biang ngan super siang hi ban penmi ki video jong ki we ki brand ro anda ki penmi pun themai ma te ya menta kana ga motor la kala penmi biang ya kata ga pun themai jong ka ta ngala haban sina biang ma ba pinia tip ba pinia long up to date nang pun ki pun themai ban sami hauna upna na ki we ki brand ro kum kata ga Oppo ka Poco ka OnePlus ka CMF ka Samsung bat ki we de dengan sapen mi kita ki video jong kita ro te la da pikwa ban yu ki video jong kita ki pun pila ban subscribe ya kana ga channel te kumba pila ya tip ba ngala ya thu ipi ba la sniu ta microphone jonga menta la artli video jonga ngala susina la na su record da main microphone jonga phone ma andre finally ngala yo yaw ta microphone thema jonga ma te menta ngan connect yaw ta microphone thema ka saya komen mo ka biang na em kata ka sound jong o ya ka sound ba pios ngau menta kata ba nga su record na main microphone jonga phone ma te menta ngan switch no how no microphone thema mo menta kum no pios ngau ya ka sound ka per na em na ka to ka sound ba nga record na microphone jonga phone saya komen mo nganget kan per bak lebak ka sound namar bun bahagi bala ya ro ya no microphone lada pisngap ya kana video da earphone em pin kam ngau thu ya kata ka jing ya per jong ka sound namar ka to ka sound ba nga record mene ha ka phone em nga record ha ka por ba kenca bom dan ba halla na background ma te taga daw pila ban ong ba ka turu ka biang ka to ka sound ba nga record na ka phone hanre lada nga test ha ka jaka balong noise em pin ngau thu sha ya kata ka jing ya per jong ka sound ba record now no microphone but now main microphone jong ka phone Haswa bangan order em ngalawat beni apa yau tau wireless microphone uba kambiang bat kadoru ke padang long affordable tesa komen mo lada fikwa bangan sina ya ke video sipangunau microphone dengan bu ya ke bailing jong haga pin komen jonga haga naga video mo lane pila ban page haga video description lada pidan kamban order yau no microphone tehang ne nyepit no ya kata ka pun jong ka motor la H60 stylus kane ga de ka pun banengkong kabala ayaw ta stylus lane ukulom mo hagi nigi mid range phones une ngisa yo i tang hagi phone remdor kum ka Samsung S25 Ultra ka top model jong ka S series jong ka ma bat ka dor jong ka naga phone ka long si lak arpusa hajar hanre hagi phone ki batang hapo lai phe hajar ka naga phone kala long nongkong kiban ayaw ta stylus ma udan tang kendiat kata kajing per jong na auto stylus jong ka Samsung ma auto stylus ba ai haga to ka Samsung utrai kamda kata ka electromagnetic pen ma ndrai haga nepat utrai kamda kata ka capacitive kata ka rukom touch jong ma ha auto jong ka Samsung kisnada kata ka polycarbonate kamut dagi plastik ma ha une ujong ka motor lapat kisnada kata ka aluminium te kamlong solid une ma ujong ka motor la Haka touch respond lane kata ka latency jong uru ula chan yarengkat bad uto jong ka Samsung kata tang san lane riu millisecond kata ka latency jong u temen tapat nyepet ya kata ka body bat ka frame jong ka mo karkom sina jong ki body bat ka frame jong ka kisna da kata ka polycarbonate bat ya kata ka banadin ka bag jong ka ki ada kata ka vegan leather ka jing stang jong ka na pon ka long pra point lai bat ka jing kia jong ka long cheese pa khandai pwe gram bat ka na pon ka support da kita ki nano sim card bat kala support ru ya kata ka eSIM bat nang tapat ya ka IP rating ru kala yo ya kata ka IP rating 68 ma te kamut la ban penyam siapa umro lada ka hap siapa umro kam lelera bat nang ta kala yo ru ya kata ka military grade certified ma kata ka MIL STD 810H tang ne pan nyepet ya ka display jong ka kajing he jong ka display jong ka kalong 6.7 inch kata ka full HD plus 10 bit OLED HDR display bat haga naga phone em ki claim ai sudah kata ka curve display ki ai no daga flat display namar bun ru ki bas nya tenat dagi ki flat display ma daga naga phone ki ai daga taga flat display dega curve display te ka refresh rate pat haga naga phone ki ai daga taga si spa RPM Hz ka refresh rate bat kata ka high brightness jongka ka support nadu khatsau spa nits pat kala ban poi hadu lah hajar nits kata ka peak brightness jongka bat ya ka protection jongka naga display ki ada kata ka Corning Gorilla Glass 3 kana te kala rim bhamo kata ka model kana ka Gorilla Glass teman tapat nyepet ya kata ka hardware bat ka software kata ka hardware lane processor ma ki ada auto Snapdragon 7S Gen 2 une te ula kam rim mo u processor ki ai kana ka phone ka antutu score jong uno processor uya henry lak tama te undak lan tan ra uno processor nomor ba deru wala rim kana ka phone ka support tang 60 fps haga BGMI kana ka phone te kam de re ban le kai game ma ka nomor processor bagi ai kana ka phone ula
ulak kam rim bat umde ro ba klan bor mo handre ban penon kam normal kata ga usage jong pi te uno processor ulak biang hi ka software pat ki ada utau hello UI jong ka bat utau Android 15 bat kana ka pun kan yo hadu arsnem kata ka Android update Android 16 bat u 17 te license nem pat kata ka security update te ha ka ram bat ka storage variant ki ai tang ka we mo kata ka pra GB ka ram bat arspa san punru GB ka storage ka jai ram bagi ai ha kana ka pun kata ka LPDDR4X bat ka tu pat ka storage kata ka jai storage bagi ai da kata ka UFS 2.2 bat mentang nyepit ya kata ka kamera jongka kadon arteli kamera jongka nadin kamen kamera jongka ki ai 1 megapixel bat ka support ya kata ka OIS bat ya sensor ki ai kana ka pun da utau LYT 700C bat kana ka kamera kala support ya ka video hadu 4K 30 fps bat haka tu kamera ba arpat ki ada ka khatla megapixel kata ka ultra wide kamera ma haka ne ka juga khatla megapixel lala ruban penun kam kum ka macro kamera banang tapat ya kata ka front kamera jongka ki ada kata ka 8 megapixel bat ka neru kala support ya kata ka 4K 30 fps dah nepat nyepet ya bateri jongka ki ada usan 1000 mAh bat u charger pat ki ada u 1000 perawan dah nepat nyepet ya kita giwe features jongka karena kepun ka ai hadu khatwe teli kita ki 5G bands haga wifi pat ki ada ka wifi 6E ka bluetooth pat ki ada bluetooth version 5.4 ka GPS ru ka don nata ka NFC ru ki ai haga kepun ma kata ka white wine L1 ru ka support nata haga speaker ru ka support ya ga dual stereo speaker ma kata ka kamera tu API ru ka support banang tapat ya u 3.5 mm jack itu itliu ban tap earphone ma wire earphone ru ka ai ki color jongka ki don arjat ma kata ka Pantone Gibraltar C bat kata ka Pantone Solve the Web bat ya ka dor jongka na pun ka poi arpu ar hajar khandai spa khandai kata ka mut arpu hajar ma te kana ka pun phila ban yo eka tangna Flipkart ka opinion jonga ya kana ka pun ka long bala da phim dei kita ki balek kai game heavy palat mo te kadang biang kana ka pun ba pin penon kam ban penon kam ya ki normal usage te kini ki specification jongka te ki dang biang mo namar kana ka pun kala ai ru ya to stylus te kala compare mo te ka syong happy ki nong penon kam pikwa ayu ban penon kam ya kana ka pun lada pi penon kam ban lek kai game heavy te ki dang don ki we ru ki option mo ki we ki pun ki ba kham klan kata ka processor jongki henry lada balong normal ki user te kana pun kadang biang kita ki specification jongka teman-teman ngathara phila ya singathu ya kita ki specification jong kana pun bat lada phikwa ban yok kum kini ki latest update jong ki pun phila ban subscribe ya kana channel te ingin sempat hagawe pat ke video jonga ko bless you